sien pan na ai ku Blei step bakaman bat step badap jingkerman na kabenta jong pi baru akiba page bat kiba skap eka channel ha ka kyrteng ka batiang tam ka jong unong pen em uba o jongi U Khrist ha shwai ka bangin ye poi shi ki benta ki bangin ye puson la ka step ka bamenta ngin ye phai la khama U Blei kindian ha ki jingwai tien jong mi ayin snow bor jong ka hani keren atrai ngin shashkwar milong U Blei hi amen ka khupware ka ba ngine puson lang ka step ka day shaphang ki kular ki ba U Blei ula kular na ka benta kita ki badan ha ka jingkot lat jong ka jingim bat lapen shong rem ya ka ne ka khupware ka step la ka jingrai sam ka ba khandai phuwei ka dekhat ka ba khatsan ki kantien ki badan ha ka ki ongkum nia un khat karpat yanga ngaru ngan Ka Ktien ya u ha ka jenjar ngan long lembat u ngan pelat ya u bat ngan pendan buram ya u kidan kumba nyo hajar saus pa prap nyo tuli ki kular ki ba U Blei ula kular ha ka bible dap na pedeng kita baro ki kular ki ba U Blei ula kular kidan ki kular banyo eka jingjom kidan ki kular banyo eka jingpen kia kiran ki kular ki ba U Blei kular bo on pendap iki jingdon kam bat ki bakum kita ki jing kular ki ba U Blei ula kular bat baro kita ki kular ki ba u kular ki long ba U kular ba on pendam kani ka benta na Ka Ktien ka jong Blei ka bangin e phai la ka step 1 kaya thu engi kani ka kular ka ba U Blei ula kular ba on long lem bat ni ha ka jenjar ngan puli biangka ko on khot karpat yanga ngaru ngan Ka Ktien yo ha ka jenjar ngan long lem bat u bat ngan pendon buram ya u bun sien kom ki brio ni ju snow bangi long mar wei bha ka jingim ni snow bangi long mar wei bha ba wan ki jing jenjar ni snow ba ni long mar wei ha ba ni dan pren ka jing de tenju jong ka jingim bat ki jing khuslai ki wan ban phalo e ka jingim ko ye ki jingmut ki jing perkhat ki jongi bat don na preng jong phi ki ba pet e kane ka channel ha kane ka step ka bamenta phi don ha ka bakum ka ta ka situation bat kani ka khupor e ka ba on pen snow ha kane ka por ka long na ka benta jong phi don na preng jong phi ki ba phi mat e ka jingja umat ha ka bakum kane khlemat Pimat eka jing thang ha ka mynsiem ka jong phi ha ka jing ya dei ka jong phi bat la ki bahiyang sam ha ka jing ya dei ka jong phi bat ki marjan ki marpa ha ka jing ya dei ka jong phi baro armut utunga bat la ka tunga ha ka jing ya dei ka jong phi bat la ki khun ru bat la ki me ki kpa kendan ki jing snow diaw ha ka jing ya nti ka jong phi kendan ki jing snow khia ka mynsiem ka jong phi nor fi snow bakan ni ka ika ba pi sham pi kan du kala khia palat ipi ba phim snow la ya ka ba phin pelat kumno ki lat ki lenti ba phila an pelat ya kani pi persham banwat ki lat ki lenti phim yo jubab hangta ki ka wei pa ka wei ka miet ha ka ba philet man penjat thai la ka jong ka met ka jong pi Pilap kalau kami jong ki jingjau umat. Pikiman step da ka jingthmu da ka jingkarmen ba kani ka sngi kan long da kumwei ka bania lam ya ka yinga sam ka jonga sha ka jingkamen hanre kam long umta. Pisulim yar pisulim pat ba yala dia. Bat pisnu ba kini ki badan hasau dong jonga kila inya lot yanga kila isi lot yanga. Bat kadang kata ka jing penrem hapo jong phi ka ba pen snow ya phi ba ngam long fit shu bangan em dan ba so thu enga dan ba la on pediang yanga bat baro kila isi yanga Ka Ktien ka jong Blei ling ba kan jing rai sam ka kren na ka benta kita ki badan ha ka bakum ka ta ka situation dan na pedeng jong pi od na ka benta la ki khun ki kti bakim ya kata ka lenti ka ba phi
Pikwa Kiba Kynja yang tak kalenti ka bantan sngewbha U Blei kumba pi ki kimi ki pa pi thrang na ka banta jong ki. Dan na pring jong pi ki ba ut na ka banta lagi jong ki kimi ki pa. Dan na pring jong pi fi ut na ka banta ka jingye dei ke jong pi. Baro angun. Ka Kular ka ba U Blei U Kular na ka banta jong pi ka long ka ni. Bana ka banta kita baro ki ba khat kerpat e ka kyrteng ke jong kita ki bawat eka khamat ka jong uang unlong lem bat ki haka bakum kata khlemat kani ka por ka ba pipi kan du eka ni ka thma kani ka por ka ba pipi dona ka madan thma kalong kata ka por ka ba U Blei U kwa ya pi ba pin phai sho pin khat kerpat e kyrteng ka jong bat ka jubab ka ban bur hadian jong kata kalong ba pin yo eka jing sngos khem ba udan hapadeng kata ka jing jar ka ba pipi kan du uang unlong lem bat pi ha ka jing jar ngin kan mau bahai kan ka wei kani ka benta nak tin ka jong Blei ka kham Kular U Blei kham Kular bon pelat ya pi na ka jing jar kham Kular bon pelat ya nga na ka jing jar kham Kular bon pelat ya ngi na ka jing jar hendrei U Kular ba unlong lem bat ni ha kata ka jing jar nginam long marwei pinam long marwei U Jisu shemot bo syukran kai haba uang hakata ka perthei phinyo e ka janjar yo anes kalonong ka bakhat riu ka khot ka balai phulai ka ethu e kani yala dia ulada pan khre lupa sho bun kran ki Ka Ktien ki jing janjar ki jing ki jing pang ki jing shitom ki jing duk ki jing kerdo kimde ki babha Henry U Blei ula pan mi iki so ki babha lingba kita ki Jingiaseng ki jongi nidang sudap ya gaban rakhi ka Good Friday bat ka Easter Sunday balada jingpuson bahana du ka khlemat ya ka ba U Jisu le sakper get samani ngin lap hang tu ba ut ya la ka jong jing shitam ya kata ka Jingiaseng ka jong Mathias kalam na ba apun riu ka khat balai hu pra ka yethu ko kam mynsiem ka jonga ka snow pisa kat ban sayang kukpa jonga ki benta ki bakhamadin kukpa jonga la da donlan tu ai bakani ka khuri kan lait no nanga pen ban kumbang ambon manga henry tang kumba memon la da don pring jong pi ki bas fisno kumbala pen luet ka donut ka jong pi de ki ba pi shem haka bakum kani ka por haka bakum kani ka khlemat kan mau ya kani U Jisu ya ka donut ka jong ya ka met ka jong la penluet bat takata las dien ro halor ka dim khna dan la pen jong pi ki basngo ba pila sha shet ka jing sha shet ka ba phim so la setiaban priang pisngo kumba ka pila sha len ha kita kiba ki jong pi kiba pi pila shan ya teli ki pisco ba kata ka jing sha shet ka ba pi mat menta kalong ka ba than ba pi phin priang ya kata ken mau U Jisu ru ulaya lingba ya ka ba kum kata U Jisu ula sha ula mat ka jing sha shet ka ba krau lai potli ki sbai rupa la dia ya da uta bajulong senran babut U Jisu hakti K.J.P tangkata lai sien la len ya U Jisu da uparlok ba U Jisu shim ya ba ulong ka balang ka jong but ladam mapiru pimat ya kata ka jing sha shet tutip ya kani ka we ba U Jisu ru la da banya limba ya ka bakum kata U Jisu la dap ya ka banya limba ki jing ki jing pisa ki jing ning ki jing sha no ben but usno thu kham bahai kani ka Jingiaseng ka ba pipi shem menta ba la da pi ai jaka ya ha ka do lut ka jong pi lara pi diang ye ha ka do lut ka jong pi tu tip ya kan ye ba badon hapo jong pi ulong lam bat pi
hapadeng kini ki jing kiba pi kan do phim long marway lada ka de piba pinjau umat u jau umat ringkat bat pi lada ka de pi pin mat ta ka jing thang ga jingim u udon hasenda jong pi u tip kata ka jing thang bat u smo thu ru kata ka jing thang ka ba pi ma kaba khaddo kalong balada uni U Jisu ubala mahat kita ki jing sha no ben ubala mahat kita ki jing sha ben thio haba usha sa nar phna ubala mahat kata ka jing ya kata ka jing pai ka do nuat ka jing ling a jing pisa ka mynsiem ka hidup na Joseph ta ka snam lada uni U Jisu hakasni ka balai umi pat na ka jing yap da ka jing job ka bakra ma phiru hakawi ka sngi pensayo ya i phlia jing shai hapadeng ulo uba pi kendo komta ka khubor hakani ka step kalong phim long marway mat phin am skaw long marway lada philap dyang U Jisu haka donur ka jompi rutip ekani ba u dan hasenda jompi ki por baro phinamla ban ong yala die ba philong marway ka jing ka jong phia padeng ki jing ki ba phi kan do namar udon uta ubala ban ai ka juba bat wala ban plat do ep kini khiat kilong ki benta ya kiba ngin yo ka ban puson lang limba kan ka sngi ru baro shisni haba pinsan let ki kam ki jing tre ki jong phi phin perkhat ekani eka ka ba Blei lingba U Khrist uladap ka banyat lingba sothu ekani ka we baka ka bangi ni mat aga jingim ka jongi kamla banno kham khrao bani uta U Blei ubangi ni mane man isakli U Blei na ka banta ka buram ka jong